Sun kani ke election ke ba pilai kon dak thong mai ban yo ya ka jing job kumno pat kani ke jing kun kalong nomor pia kun yo krutong lolong u MLA pat mentau ya khung na kata ka seng BJP ka ba kadon ka ba sensarang ti hapo deli hadu kanno kata ka jing kun ka jing e ajong kata ka jing kun hapdeng jong pi pat uni krutong na ka BJP ka jing kun Sisim beladon haka jing khun kumur ka jing khun ka don bai. Tanri ka syong katno ka jing shania pai ba. Tengah sengu pai ba bol ai ka jing shania ba pura yang ba kibun ki jing pensoi ndri pai ba sim langap hin jing pensoi. Namar ba pili ai hingi ki meeting robun bang cancel mar ngam ko ba lo meeting tan mar ka jing lut ka don. Tu kano bot ki meeting teng pai ba lo do menga bali fi cancel public meeting bali ong ayam. Ka ba don kami ngaban wan senda bat fi. Ngapersyang hari sita yo solution nga persaman persenda na peba cancel na meeting bro tengah semua boda kajing persenda ber peba kajing close kajing senda ber peba kadai kawai ke faktor ke bangala ban job election tapi keren habe de ki peba ande meneh ka bor badang sus dang ban nyowi ki vote namar ngi i ba utau be kon persya jung pi lalit ningkong te hadu katno pat pidon jing shania ba how tau pa ba uba pi ong pi nga shalit hadu ka stand round kadang shalit hadu ka sauce pa kidon setengah round ngalong fully confident nga shania ba ki polling station ki banga don ji shania ka banga ya tia ya dem barki ngala ya bam barki nga don ki ji shania dagi sans ne mentawala dangam shimla job ro ngadon ki ji jan kat banga lang ai ji shakri ya ki daga bormet daga no benta bhai benta ber ki bro ki sngo ya tadagi jingi scam begitu ki polling station ki tuisno kinam set klayanga sisa ki klem set klayanga bat kai ka mga khumilti ngala yo sisa pi bagi ki pajba jong mau sanram ki shania kata regional party namar ki kun phia khoni ki national party hang tai ki paiba hi ki paiba ka masam si kila don ki shania ha senglum namar nandu muswa ki sengri thor ki shai harthma ba ki senglum to matang ala dei wi nong ele ban pun im mi senglum namar ba ka ji ngam sha shu bugun shai harthma shi harthma pendet pa ki senglum nang ni sekemat pina ben peteng ya ke kam kumunong mi kemat na kamenta ke mau senram constituency ke mau senram constituency ke dek ke jaka ke belayo nam pertengi pertai bro kowe ke thong ke jongpi pat na kamenta ke te ke area namar ki bu ni ki ot ba dang don kam ban peni tenat ya ka ban pen bha ya ka good kata ka depi ke jing job jinga kala del pa ka sign ke message baro kowe me khlia ba ke mentality jing pai ba kla priang ki priang ha jing long na yalam ban diu bru bagi shania but ke bakongsan kalong ba ka jing job ka di tang ka jing sedang winning is the only thing nomor ba mentang ala job ngalai menadu mutar singa lalong bele te kan de duty jang apat ban pai pai ba ki pai ba kala pendep la duty ka de duty jang ban ai jing sekri ki ila ai khublei ki pai ba ya no pat rupi kwa ban ai khublei ngal ai khublei ki pai ba rangkat ki parti lajong unong ilam jang parti lajong ubala ai ka guidance singa ki ba pius barne ba medba baro sunang bala ai ka guidance singa kumno bon don kata ka fighting spirit ha jingile namar babali ngarem ka arah jakarta ndri ka fighting spirit junga ngamsim la rem ngarem tang jingile ndri ka musim junga ngamsim la sya job kadai kata ka musim ko bang don ban beteng ya ka jingile junga hadu ban yo jing job